Kajingai khoblai fi baro hake kerteng ke ba ember ke ba John Bor ke jong utra Jesus Christ ni dwai ba Finlong ke bala kerku ke bala kta no daga bor ke jong blai dan pring jopi ke bampat simla kala ka bamot ngai no ke gospel ke jong utra Jesus Christ ublai ule kembam kini kayom juga jing bamtip andrai menta hukum ki pre kelang la kelang bakin kala ka bamot dan pring jopi pila kala ka bamot pila ngai ke gospel pila yo jing panem ya syakri utrai ngagar ku ya fi ke yinga sam jong pi baro ke khubor ke ba ngadan banyak sam hapreng jong pi kalong ke Jingwan ke Shym Lehnohei ke siti banukong jong Paul sha kinong Thessaloni hakalanong gabar ke khot ke baningkong namar mapi piatip ko prabanget syapang kata ke Jingwan jongi hapi bakam Shym lalong Lehnohei ke Jingwan ke Shym Lehnohei upol syakri jong blai ringkat bat ke kenuan trelang batu kilami ila yala gospel kasin lai ke benengkong kilami na ke balang Antioch kelela bondli ke jaka kilawan ai khubor syaga balang Antioch hari ngata hari balakot ke dorbar jalang jika apostol ha Jerusalem upo ulit biang ke jela yala gospel keleng ke jaka baula walam khubor biang syaga balang Antioch baragasin ke balai ulami banayalap biang yaga khbor jong blai kaleng ke jaka bagasin ke besau ulapoi syarum hari ke jialanti ke balai banai ulapoi ban syakri syarang barom kadan ke jingat bagaran sakawi ke sinmi ke besau ke jong po baliyalap gospel ulakta kaleng ke jaka banayalap ega ktien ke jong blai hakasin nait yalap gospel ke jong po ringkat bat ke kenon ya trailang badu ke apostolic team haka sinlay ke baar kila yalap gospel haka jialam ke jing kedau ke jong ublay kabalawan lingba ke jing penpa men bagi dana terus kamut ke jing ksam lingba bala ksam lingba terus means penetrated bala ksam lingba bala penpay lingba kini ki syakri ke jong ublay hari kila persyang la yalap kaleng ke jaka kadang ke jing penpep kadang ke jing khangla bagi dan hat terus lengat bagi dan ke jing doai banwa ke khamat jong blai kila samling ba sya ke porthai ke bakin jaman sem bakala pailing ba bakila yo ke jing itu pa donu brio ba haga jing to pa wong wan se Shillong shamaka dunia wan yarap yangi hallelujah ublay kwa ibangin sam sya ka perthai ka bakin jaman sem nin rong sya ka perthai ka balang supernatural nin rong sya ka perthai ka bakin jaman sem ingin yo ka jing penpau ka jing kedau ka bana utrai hallelujah ha ka jing syakri ya ka kam ka jong ublay long bala kerku ka kerteng ka jong utrai uman sem ko joblay udan ban ai ka jing to pau udan ban alam ya fi ha ka jing syakri ha ka jalanti shinu ba pin jam rong sya ka jing doai kandan ka jing pen I ka jing kedau ka jong utrai hallelujah upol hari mulai yo na ka jing to pau uyathu bagani ka team ka kanonia trailang baru hari ka shimini ka rai bagi lalit ningkong ban rung sya ka district Makedonia ka doba Europe kila poi ka nong ba Philippi ban yalap ka gospel ka jong utrai Jesus Christ ki kendo jinge handrai na bagani ka jalam joblay ka yang ka balang ka nong ba Philippi hadin ba upo lalait no naging bindi Philippi lalai kendo ki prabangai ban aiman sim ban skemi ki prabangai ani kata lalai rong ban yalap ke gospel sya ka nong ba jong ka district Makedonia ka nong ba kabadan hakani ka district Makedonia ka bakartang ka Thessaloni ni puli kama apostol no ba khatnyo ti ba ki lalai ba ya ka Amphipolis ba ya ka Ampolinia kilai poi hat Thessaloni ka Thessaloni ka digawin ka nong ba ka paunam ha ka district Makedonia ha ka doba Europe ka to por laong ba ka don ka par siar ha ka ni ka jaga ka di ka nong ba jong ka Makedonia bau po la rong ha ka ni ka jaga ka ni ka nong ba Thessaloni la sedang la lap ya ka ni ka nong ba ausnem laispa country BC daw Cassandra ubari way ni ki captain way ki rangba sipai Jong wa Alexander baulai kertengi ke jaga ban pensanam ya kalok ka ju ka Thessalonica kalok ju ka Thessalonica kalok ju Cassandra
Ula ainam ban persanam ai kerteng persanam ini ka lok jungu ya ka balangek bakadei ka basipora kepala ni para kemi jong Alexander kani ka Thessalonica bagani ka nongba kala roi kala kiyo hagade ke por kadai ke peringkat khai kadai ke nong ba jo ke Makedonia upo la po yalap hagane ke jaga balong bo po dan kadai ke jaga ka bapa ka Bible license sabatan ula trace kadai ke jaga la kumlu shibnai udan kadai ke jaga ban yalap ye ke gospel ke jo tra Jesus Christ hangne ke dan ke jiga persya ke jing yang persya ya ke jalap ke jo pol hangne Bat hadu bau pol haban petno nakani ke jaka kini ki ba ki nangalam niam ju hangni ki la weri ki riu baman na jaka yo ban pen klumari ke jinga sengalap ke shakri jong pol bat ki la let yeng jong Jason nama bat ki la let yeng persya ini ban mudoi persya yo ne Jason u bala ai yeng yo pol hakani ke nong ba Bau sakri jong boleh po dan hang ni. Uyalap tang pergi kendiat por. Hanrai kala yeng ke kenuan balan hang ni hatasala ni. Long bala kerku. Ye ke kerteng ke jong utrai. Ni pet ye ke jing trai ke balingkot por. Ke jong por haka nong ba tasala ni. Haka city ben kong tasala ni lenong ke baar. Wang namar via tip ko prabangai chapang kata ke Jingwan jongi happy kam Shimlong Lehnohei ke Jingwan ka bam Shym Lehnohei ka bamot ka ka jing seiso ka ka jingmi hallelujah kam Shillong Lehnohei long balakir ku ke kerteng ka jong trai ka jing trai ka jing shakri ka jialap ka ba klem la Lehnohei namar bagari ka jing pa ka jong trai namar bagari ka jing kedo ka jong oblei habangi let ka jing kedo ka jong trai haga jing pa ka jong trai haga jalam ka jong semba khod jong oblei kandan ka jing seiso kanan ka jing mi ka jing trai kanam long ka set Lehnohei long balakir ku ye ke kerteng ka jong trai hallelujah ngangai ba ka jing trai ka jong ki priu ka jong oblei ka Shillong ka jong pi ka ba kilawan ka jing ta ka jalam jong trai kanam long ka ba set Lehnohei kanan ka say so kanar ga jingmi long balakar ku ye ke kerteng ka jong utrai nang ta wang henre habangila sha shitom menswa bat habala le benjangi kuma piatip hapiripi ngela nang kamslur haublai jangi banyalap hapiya ka gospel daga jele ka bakhra Paul baka tim jikela ya lap ka gospel daga jele ka bakhra kadang ka tma ka bakenjam sen Kadang ke Shillong ke jaka bangili yalap. Kadang ke jing penpep. Kadang ke jing khangla. Syaitan. Ai lak suk. Iki beri jom boleh ban yalap. Iki gospel. Uyali rikila baraban penpep. Paul. Namar kata-kata uang. Nila yalap. Iki gospel api dek jele. Kabakrao. Namar ka jing seneng tu jengi kami na ka jing bakla ka jing tray ka jing seneng tu ka jing Paul ba ka timi di ka bangai hang thase kami na ka jing bakla lemne na ka jing bam khot lemne ha ka jing syukor hanre ko mo blay ula ibet ban IT hangi ka ka gospel kum tangi la lap ken om ki ba pensum hai ki brio hanre yo blay ba tinju yet ki dono jengi hallelujah ni wan ban yalap nei ban pensum hai ki brio Hanre yo blay ba tinju yet iki donot ke jangi u blay yo iki donot ke keren itu ke jingkwa ke motif ke jingtmu ke jingberkhat u blay yo iki donot ke bakumno u blay yo tinju iki donot jiki blay ke jang blay ke donot jo pi ba jonga ke donot ke ba kham shukor ban ki bara o yo bana ban ithu ya ka u blay yo ngala Shym u David u blay ba ko ke donot jonga Bak deka umkhniang bakentang la pensle. Ba unyo ban le ka mon janga baro. Uplay war ki beri ki badoni ka donot ka babet. Hallelujah. Hallelujah. Uplay war ka donot. Uyi ka donot ka jompi. Wong go khon to ai no ka donot jompi hanga. Uplay ka ban yo ka donot jompi. Nana ai ka donot ka tkhmai wong utrai. Pangan bo imin sim jangah po jofi. Hallelujah. Dan pring jubi so to ga donor jubi. Kini ko jakhle ak batingit. Ka donor ga bambet, ka donor ka badap de jing syukur.
Ublay ko banay ka donor ka batumay. Namar ngim jukren menu ru da kiktian yaro arsap. Ngim jukren menu da kiktian yaro arsap. Kuma fiatip lemni da ka batelep ya ka ba kwa lalot. Ublay ulong usaki. Ngim shuman na mangikwa lalot Lemni da ka buat buram na kibriu, lemni na fi, lemni na kiway, lada nila bandawa buram kum ki apostol ukres na ngim shuman ban buat buram mo po. Hallelujah. Henry ngila long ki beloy preng jongpi kum baka kami ka sumar ki khon jongkahi. Kum tar ka snow eat her ya pi. Ngila snow ba ban ai pi omtang ka gospel ublay. Henry ki men sim jengiru na ba pilong ki bala eat hallelujah. Ka jing tray ka jong po hang ni omtang ka jelap gospel. Omtang ka jing pelong senran hallelujah. Ula sumari ki ki prabangai kum baka kami ka sumari ki khon. Ula sumari kini ki bangai ke danglong kumbaga kami ka sumari ki khon jongka. Daga ba snow eat ya pi. Nila snow ba banai bi ontang ya ga gospel ga jong oblay. Henry ki men sim jong iru na ba pilong ki bala eat Kani ga ga oblay kwa iki breu ga jong oblay. Ban eat iki breu ki bangi shakri. Upolong fiadan ka da anur ga jong. Hallelujah. Syakri jong try ki beri jong balai betray kam jong balai. Ini ban kit aga do ono yigitu ki beri bangi syakri. Kum baka kami ka sumar ki kun kum ta. Mangiru daga basu her ngila so baban ai bi umtang ka gospel. Handai ki men sim jing da ba pilong ki bala Paul la sumar ki prabangai kum baka kami ka sumar ki kun. Namar fikan ma ko prabangat bakata ya gajing 3 minute baka jing 3 shitom jangi bada ga 3 minute ba men singi khanang bingin nom ban khia ino inoro ngila lap api ga gospel oblay khalam ban khia ino inoro ma fi filong ki saki baru oblay de kumno bingila ya da ba khoi ga ba hok ga ba khalam jingram shafi ga bangat ya ga ba khoi ga ba bai ga ba hok mdon black remark mdon dat jingan tho sneo ro kuma piatip kumno ngila le yo way pe way na fi kum ukpa kumukpai ki khonjo ngi kentu ya pi ngi pensloi ya pi ngi kerpat ya pi sagabar upol ula pendek gaji syakri ne kumukpa ya ki khon ka kami ka sumar ki khon ula sumar ka IT ya ga jingim namar ka bhagna ki khon ukpa hang ne yo way po way kumukpai ki khonjo ngi kentu ngi penslor ngi kerpat ngi ai man singi penslor ba pin poi ga destiny ga jing khot joblay khanang ba vinyai kumba day biang yo blay uba khot ye fi ka hima bat ka buram jo ka jing pensul tho ka jo pol ka jing hikai ga jo ban pensul tho ya ka jing khot ga jo blay ka shiti ga baar jongo pol ski bangi balang thasalan hi o blay la deb jiet fi na man kong ska jimpane bo la khot de gospel ka jing la yala be gospel ga de jimpan man ai ka jing khot jong blay ka jing khot ska jing kala bomot ka jing khot ska jing ai ka jing khot ska jing pan im ka jing khot ska hima ka jong blay ska burom ska hima ka jong blay khanang ba phinya kumbadai biang yo blai ubala khot yapi shakahima barka buram ga jongo hallelujah kani ga jing tray ga bam Shimlong Lehnohei ga jongo po kani ga jing le yalap ga gospel kani ga jing pelong senran ka jing peniang ka kanhon ka jing sumar ga ka kanhon kung ka kami ga sumar ki khol ka jing sneng ga jing kantu ga jaman sim kung kupa ubakan ga sim bakin ya kat kum badai ga jing khot la khot igi shakahima ga jong oblay hallelujah ula yala ula pelong senra ula peniang ke kanhon ula sumar syarai ula hikai yikini kibangai ka balang tasalani ka jing tray ka jing shakri ka bakhlem Lehnohei satya long balakar kui ke kardeng ga jong tra ka jing tray ga bula IT lot bagi babun kinong puli benia ka Bible haga jing tray mission ga jong po kiong bo po ula perlu tangkan dia por haga ne ka nong ba tasalani namar ga jur ga jing sapan shitom beng
Aban pet no. Kapapao ka Bible light tayo, shibanay. Lapamno ko no. Handre ka jing tray ka basani. Ulay alap ega gospel ka pura ka jing utra Jesu. Ulay alap ega jing yap ka jing utra Jesu. Ka jing tep utra Jesu. Ka jing mipat ka jing utra Jesu. Ka jing Lehnohei jing utra Jesu siapa bar ka Jingwan pat ka jing utra Jesu. Kata ka ega jialap ega gospel ka pura ka jing utra Jesu. Ublay khot ingin ni sui bangin ni alap ega gospel ka pura. Ega jiap ka jing utra Jesu Kristus ka jing pra. Namar kapop juga berarti kapop juga japan rio. Kajing tep ya utra Jesu Kristus. Kajing mipat kajing utra Jesu Kristus. Kajing Lehnohei kajing Jesu shabneng. Bar kajing wan pat kajing utra Jesu kata ka gospel ka bapura kajing utra Jesu Kristus. Haleluya. Haleluya. Upol ulayalap ikari kajialap. Ula sekri hanne. Ula ai tidur ya kajing em kapor. Ula ai ke babatam. Nakata kada ko ka jing mi so. Ka jing tray kam Shillong ka Lehnohei. Ka jing tray kam Shillong Lehnohei. Ni duai baga jing tray. Ka jialap ka jing syakri. Ka jing ikan Umlong ka basep Lehnohei. Kan don ka jing mi so kan don ka jing roy. Haleluya. Ningat ka jing roy jong ka balang. Kabalang ka roy ka bakinjam se. Bangai ki roy ka bakinjam se ka jing im rublay ka jing im se. Haka jing syakri utrai ka jing mani utrai. Haka jidai prabangai haleluya. Yo i ka jing rublay ka jing im se ka baplo ka barhem. Kabalang ka roy ka jing syakri. Ki bangai la syakri. Kisan ka jilong senran. Kilap ya gaman ke jong belai ki pendep ke jing temu ki flourish ki ministry ka balang ka jaka ki tray kimi ki nong yalap kimi ki nong sharai kimi ki apostle kimi ki prophet kimi ki missionary kimi ki nong yalam jirwai kimi ki nong dry kimi ki beri ke jing ai ban ash ka kam ka jong belai ki ministry ki flourish haka local church ke jing sakri ki ban roy haka local church haka balang ka roy ka roy Ruah ke jing ai ke bengai ke walam ke jing ai. Saka kam ke jutrai ban pentulun penya syafrang ke kam ke jutrai. Ke balang ke roy ru ha ke jing bon brio. Ke jing bon brio ke balang ke roy ru ha ke jing penyak kam penyak jam. Haleluya. Ke jing trai ke belengkot por. Jong nu syakri jong boleh. Ha taselani kam Shillong ke basep Lehnohei. Singap. Ke jing mi ke bakrau. Kajing mi ke benengkong. Kilami ki bangai ki balong ki nongbot ki bayai ne ki jong trai. Ka balang hang ni ki bangai agane ka balang ki lalong ki nongbot ki bayai ne ki jong trai. Siti benengkong tasalani lenong benengkong. Ka dekhot ka banrio nama pila jalong ki nong perthok bot yangi. Bat ya utrai. Haba pila priang ya ka ktia na pring shibun ki jing jinja. Pila long kinong perthok bot ingi bat ya utrai. Kila long kinong perthok bot na kinong bot. Ya ki syakri jong belai bat kham tam ya utrai. Kila long kinong bot ki ba yene jong utrai. Hapring ke jing tinju, hapring ke jinye, hapring ke jing jinja. Kila yene ban bot ya utrai. Long bala kerkhui ke kerteng ke jong utrai. Long pi kinong bot ki ba yene jong utrai. Ki faithful followers. Kinong bot ke bayane ke jong utrai. Wat apa ke jing tunjuk ke jing ke jing syakren ben ke jing syok syadat pila do no ke jing don ke jing MGP ke ba pide ban yo na ban pi bot yo utrai. Pila yane ban bot yo utrai bo yane ada ba kot uta ban yo la im ong ka ktian jong utrai. Haleluya. Kabar ke jing trai ke jong pol kam Shillong Lehnohei. Kalau ke jing mi kabar. Bakini ki bangai kilalong ki nuksa. Kilalong nuksa ki weipat. Kabalang hani kabalong nuksa. Kadkhot kaba. Hinyo. Bakum ta pila jalong ka rukom lani ka nuksa ki bangai baro Makedonia bat akhaya. Kani kabalang kala set example kala pen nuksa ki bangai kilalong nuksa. Yaki bah akhaya. Yaki bah Makedonia. Kilalong ka nuksa. Kila pen nuksa baba. Try kwa ban pelong ifi ki bangai ki balong nuksa. Nuksa ka jim juga jindwai ka jim rublai ka jadi pra bangai. Ha ka jing i de ka kam jo try.
Haka jing syakriyo balai haka jing le kaman jo utrai. Balai ko aban say iki benget ki balang ki balong nuksa. Iki weipat nuksa baba. Ndai banile competition, banile ekop, ndai balong ka nuksa. Ban pen nuksa. Haka ni sengi jimata kadang ka Jacob. Kadang ka jia tunjuk bor. Kadang ka jia nujuar kala ni kala katai. Ndai try ko aban peniang iki benget ke balang ki balong nuksa baba. Ndai bani tunjuk bor bani ekop. Bani nujuar. Kala ka jono. Angin long ka nuksa. Haka jinglong jingim. Upo long Timothy mewat. Sya banu banyo banyame hadi men long ka nuksa. Long ka nuksa. Kabalahi ka jingtray ka upo kala pelong ini ki banget. Bangane ka balang hani. Ka balang kabayalap e ka gospel. Kabalang ka badanglung hendray kalayo kem ka jing tumu jo oblay kat bapra. Naman na pila sawano ka ktien jo utray. Amtang Makedonia bara kaya. Hari ka jaga baro ka jinget jo pia oblay kala priang kaleng. Na pila sawa ka ktien jo utray. Ba amtang kata so tenat kani ka balang Thessaloniki kani ka balang ka barang lung. Hari kala asay nong tray. Kidan ki bala mi na kani ka balang Thessaloniki. Kala ya senok tilang bar ka knun yalap jong opol. Kani ka balang ka basay nong tray. Kabalang ka ba im, ka ba roy, ka ba san, kani kabalang ka ba say nong tray. Hallelujah. Kani kabalang ka la say, ikinong tray ki balami, baniya snok tilang haka kanon, yalap jungo Paul, kama apostol kat kandalan ng khot ka ba arbu kanday. Tila pandap ita ka nong ba, daga jingkiwen haba kila kemnyat yung gayos bo Aristarchus ki ba na Makedonia. Aristarchus udah way na kiba na Makedonia Aristarchus la tikana udah na Thessaloniki nanda kala nong ba arpo kad khot ka basaw kam apostol kong ka Bible tiula lem bat uharu isyaw supatar nong Beria kon perhas bat na ki Thessaloniki Aristarchus ba sukandas kini ki angot ka ba balang Thessaloniki kala say ki nong tray ki balaya mi ringkat bu po balaya lap kaleng ki jaka. Hallelujah. Laban puliru kama apostol lanong baar finyo kadkhot ka baar uniu syakri joblay Aristarchus ulalet ba Paul shadu sharom ka ang ktien joblay ti andangi la kiu hakalieng kabana Andramation kabanet syaga jaga bi isya barut ladan lembat ngiu Aristarchus sa Makedonia unong Thessaloniki uniu Aristarchus li bayai ni ula buat yu Paul ula jat ula iit ka kam ga jong oblay. Hallelujah. Kabalang Thessaloniki kalalong kabalang kabayala ka gospel kabalang ka ba say nong tray say missionary say nong yala. Hallelujah. Kata di ka dak jo ka jing roy ka jing san jong ka kabalang ada ki balang kan say nong tray kin say missionary kin say ki syakari ka jong oblay. Hallelujah. Hallelujah. Kadi ka balang ka badang lung Henry kalayo akem nakila sawana ka ktien jo try amtang Makedonia bara akaya Henry ka jaka baro ka jinget jong pi ka shoblay ka preng kaleng hadu ba umdan kam singi ban kren balang Thessaloniki ka yalap ikitu ki jaka baro long bala kerkhu ke kardeng ka jo try I can ki balang ke shakri joblay ki bangai ki yalap ka gospel ki area ke shnong marjan jo pi pinyo kem ka jito pao pinyo so ka joblay ban trade up ban yalap ka gospel ki jaka nanda skawe ka jingtray jong po ne kam Shimlong ka bala na kala penmi yi ki bangai na ka balang ki bangai ki shakri joblay ba im ki ba shakri joblay ba im. Hallelujah. Kinong mani joblay ba im bakandai namar maki ki penmanas pang jongi ba kumnu ka jingpariang jongpi yangi bar kumnu pila phai show blay ni ki blay tha bar shakriyo blay ba im ba shisha long bala kerku ka jotla hakat ki por ha Middle East Europe ki jaka ki jetben ri ki ju wat blay bar dan ki ba pen ki blay ki hakiti po ki nong mani blay tha ki bon kat nang yo blay thamai ke nang at shu ka thop ji ki blay ban mane ublay slap ublay kot ka kya ublay juga jingirku hakayo ka kot bat kum ta ter ki don bon ke jat blay kinang penrung syo ka thop ji ki blay jonki hanre hang ni Thessaloniki bagi snow ni ublay ba em blay ba shisha kinong Thessaloniki la bread lo ki blay slap blay air yong blay kot kya blay kum ta ter kila bread lo
Kila syakriyo blay bayim, kila maniyo blay bayim, kila labiyo blay bayim. Ka jing tray jo po kalalaban pun so thiet. Hakan ka balang, hakan ka shnong, ban say ban peni kinong mari blay kiba im. Ai bikin ni kinong mari blay ba im ki balang ka shnong kaleng ka jaga ka si jantia, kaleng ka jaga juga berthai. Pakatakan jah deh bagi kinong tray kiba ai tilot. Kiba hikai kiba sharai kiba ai yaga jiman syakri kumo pola syakri kum kami basumar ki khon kum kupa basneng bakentu ban penpoi ki syaka destiny ban yak kat kum kabadai ka jingkhot la khot syaka him aga jong oblai ban im kum kinong shong shnong joka him aga jong oblai long bala ker khu yeke kerdeng jo trai khadu yawai ka jingtre jo por kam shimlong lan ai kala penmi chiki bangai ai ka balang ki ba up kermen ni ka jingwan jo trai upol yalap e ka jingyap ujisu ka jing tep ka jing lipat kajing le Jesus sabreng baka Jingwan kabar sin jo trai ngidi ban yalap e ka Jingwan pat ka jo trai Jesus ngidi ban klet e ne ka phang yalap ka dan kam kham ta min ke singi baka Jingwan trai kala nang hajan ngidi ban yalap tangi ka jingger khu ngidi ban yalap tangi ke jong ke jon ka do jo ka jon ka man ka prophet em ngidi ban yalap pen kesani ke niam ki kanon jingi ban pen kesani ke doctrine em doctrine jo ka Bible ka Bible kaktian jo hang ni kidon kinongrim ji kai jo kaktian jo trai ngidi ban yalap ban pin kre ya ka balang ki bengai nam ta ka Jingwan jo trai hallelujah upola yalap e ka gospel ka bapura bakane ka balang ka pin kre ka ab kermen iwe thasalani iwe shipo ban kmi den ti yo khon ju una breng Yau bala pen mipat ni ke bayap uji suka ni ban pelai ingin ke jemputar ke barsawan. Kini ke balang ke penkre. Ban ya Shym trai. Ka ap kermen ni ke Jingwan jo trai. Ka nutam mengal ban api ni ke singi ke bamenta. Ni di ban penkre ban ap kermen ya ke Jingwan ke jo trai. Ka jing tre tasaleni kam Shillong ka basep lena e. Ka jing le poi ka jong po ala tasaleni kam Shillong lena e. Ka Jingwan ka bam Shillong lena e. Hallelujah. Ka say so ka don jing mi. Ni dwai baga jing tre. Ka jing tre ji ke brio ka jong oblai ke shnong ke ta. Ka district ka jela me khlia ri India ka leng jaga jaga bare ka namlong ka basep lena e. Kan don ka jing mi kan don ka jing say so. Hallelujah. Kan don ka jing mi kan don ka jing say so kan don ka jing roi. Hallelujah. Hallelujah. Upola ka jing tre. Ulahai ke por ke bakordor e baga jing syakri ju po kala pen kre je kini ke bangai kala pen kre e ki bakenya lengba ke jing jenjar upolo uang men bangila dan bat fi ngile tholo pa ba pin hap ikendu ke jing tenjo ke jing jenjar ba ke gospel upolo pen kre e ke bangai bakenya ba ke jing jenjar upo sa anur ini ki prabanget ki badan atas lagi. Ula pet na Thessaloni upo sa Beria sa Athens. Athenum sula sa pa Timothy berkatu kan god manipet jua ni ka balang ka badanglong. Bat na Athens upo sa Corinth. Ando pa yung Corinth. Timothy 1 ban Shym yang upo ala Corinth. Ban ra report ka jinglong jini ka balang. Basta polisi tibin kang Thessaloni lanong balay. Wang habang ngimla sa asu ngila pa Timothy ba usawan ai report Timothy ka jinglong jo pingala bi thodo pa pinya na ka jinge jinja upo ula pen create ki banget uli thodo pa ndai ka jinger kho uli thodo pa ndi bi ka sayo iyang yo asam yo thodo pa pinya na ka jinge ka jinja ka jintenjo ni ban pen create ka balang ki banget bakila ban yang ni ki singa ka ba khado nimte ka ba kumlo ki po ngene kendo nyaban pen create ka balang ki banget ban pen kre ika janti ke berangsa bagi long kran ke bor ji kran jo trala kare banyan bagi jing tenjo ke jinge ke shapen shitam bay ke dok ke kerdo ke hiran nya ban pen kre ke bangai bagi long rang ba hallelujah bagi laban yeng wat haga jing bom dan shu ke nong sharai lari ke nong tre ke jaga laban yeng ke bor ke jing kran jo trai upo la pen kre ro ke bangai bagi syakri jo trai kila yeng ban syakri jo trai kila mi ke nong tre de ke balang Ula pen kre ro ki wat bagen pen kre am daga Jingwan jo utrai ki ap kermen ga Jingwan jo utrai tara nakata ga daw ga jing tre jo pol hamne kam Shillong ba set le na e ni drive ga jing shakri je kanam long ba set le na kan pen mi so Shillong ba pen kre ban ya ba ga jing e ga jing ten jo ga jere jo ga jing ki rang ba hau tra ka ba ar
เป็นเคระมันสกรีบันเละกับมันโจตรายตรายไอ้มันกับมันเนี่ยเป็นเคระมันเนี่ยเชื่อมบันเนี่ยกันโดบารุตรายอุบเลยคือคุยพี่บารอนักบันดากับบุรมกับจงอุบเลยพี่ดันกับกับจงได้พี่บันโฟนสิกิmobile number batพี่ดันกับกับจะสลับพี่ดันกับสกรีโจตรายกับบันยารับพี่ตัวพี่ลองกับบันคือคุยกับจงตรายตัดนั่งเชื่อมกับพี่ปะกับปออุบเลยบนคือคุยพี่บารออาเมน